Ha ka khat phra tarik mentau benai jemang hajar arpun riu ki Paidbah jong ka dong ka thain elaka nong khli khambun ki long kumi rengkat ka jing senran lang ki dekhot jong ka seng Jantia Students Union kilawan kiu syakani ka nong ba Shillong bandawa naga sorkar ban pensange shwa ya ka environmental public hearing ka ba ka Meghalaya State Pollution Control Board kala bu tarik ban penlong ha ka arpu ar tarik u benai jemang kani kerensan kalong ban pensngong Paidbah halor ka jing thmu ka company Shri Cement Limited banti maushun naga jaka ka ba ka jing he kalong hadu arspa khanyo pon laispa khandai pusau hektar kabadon hakashnong lom serman elaka nongkli saipung CNRD block East Giant Hills district bat lengba kani kerensan lakmi denti nagi trashnong jongani ka dong kathan bakin pensngo ya ka surjongki bahaka no ka rukom kani ka jingti maushun kan kta bat penjat ya ka maryang kumta kini kinong shong shnong kani kathan ki bala sngo thu lupa bakan don ka jing shakta ya ka maryang bahaka ni ka sngi kilawan ban kiu shakanong ba Shillong bandawa naga sorkar ban pensange shwa ya ka jing thmu penlong ya ka environmental public hearing